Ka kenhun jong ki nyau teli ki SHG ki badan hapok ka syatri jong ka Synroplang Village Organization ka badan ha ka shnong Rongmesek Ribhoi District ha ka shipau terik risau arjar arpawar kala rakhe kerpang ban pensa jingken mau halor ka jingdap bashi Snem jong ka ha ka tei ka jing rakhe dap shi Snem ka Village Organization lawan bansaki dau MLA ka umsning constituency uba Jason S Maulong kumukongsan haka jingdon rekat uba Lansius Imli, urang ba shnong ka Rongmesek uba Albitius Taro, u cluster coordinator uba Johnny Rembai, lambat kiwe ki riurang ba, kinong kitkam jong ka tei ka village organization, ba kentup ya ka president ka kong Blandina Solang Piao, bat kidkhot jong ki tei ki nyau teli ki SSG, ki badan haka syatri jong ka tei ka VO. SSG badan hapo ani ka syatri jong VO Synroplang. Haba ngay song mene, ngay kran bi irong ba shnong yong ba, Nantau Snem habang ipin coach nong iba baru kau ki SSG ki miru sakmat. Yang bangam da dongkam thang ban batai. Kadi kata ken ba ki long kme ni sim kila mi sakmat. Na kitrai ya kanu kakam. Kitrai renti. Kidon kata ka jing ba kle jing kle kitrai renti. Bat nganget ba baru kau ki ki nyau telimo ki SSG ki badon. To nang ya trai. Namata kasnong, namata kasnong kathao. Nang ya trai namata ladero, nang napetlam kay jing dong kam kasnong. Mar nga kung ta unong mi khmat jong phi MLA jong phi ngadon sinda ba phi. Nasutho ba menay layo kan ay to ko memorandum ki jing dong kam ki babon. Ki shuki ki met kini kita nang ta video. Ngam try film di ban artatin ya kata nama ki ek bangala balle na ka bor bangala ban ko na ka bor chong na di ngan pelle ko bahan ko bahatan. Pangasu ay sa ko nuksay phi ngong ba. Kum kasnong ba kani ka dong ka thangs to not ha mga non sene. Ka kawan sini yo kata ka jing e namar kat mga wan sene ay iba kaf ka dojong pi po samrekhe kino ki program ko pipile ram nga iba pi ay kamet man sim kum kani mon makadyang bat kani kata mga sutuna mga wan sene ka dong ka thai ay men sim yung aru banga kumuta nong mi khmat banga ri ban pet susu kham ha dali ka dong ka thai bari ka e gajing dong kan ma kasnong ni bro ko wai